Ka jingthmu u Syiem ka Raid Marwet ban leit pynithuh sha ki paidbah ka shnong Baridua ïa u acting rangbah shnong, ïa kaba ka Hima Mylliem ka la jied ïa u Bah Augustine Nongrum, ka la pulom noh bad khlem poi sha kaba thmu, namar ki paidbah jong katei ka shnong ki pyrshah halor katei ka jingthmu u Syiem ka Raid Marwet. Ha katei ka sngi la ïohi ba ki paidbah ka shnong Baridua ba kynthup ïa ki longkmie bad longkpa ki la ïa mih ryntih ban leit sha ïing dorbar, ha kaba ki la nang mut ba kan dei ka sngi kaba kin jied rangbah shnong. Hynrei haba ki paidbah ki la poi sha katei ka jaka, la ïoh jingtip pynban ba utei u Syiem u thmu ban pynithuh paidbah ïa u acting rangbah shnong, ïa kaba la jied da ka Hima Mylliem. Halor katei ka jingthung acting rangbah shnong ka Hima Mylliem ïa u Bah Augustine Nongrum, ki paidbah ki la ong ba kim lah ban pdiang, bad ki la ong ba lada ka Hima Mylliem ka sngew donkam ban thung acting, ka la dei ban pyntip sha ki paidbah bad ban shem ïa ka sur u paidbah. Ha kane ka sngi la ïohi ba ki paidbah, khamtam ki longkmie, ki la bitar tyngeh halor katei ka jingthmu wan pynithuh paidbah ïa u acting rangbah shnong, bad la ïohi ruh ba kitei ki longkmie ki la leit ban ker markhmat ïa u Ken Syiem, uba dei u Syiem ka Raid Marwet. Dei lyngba jong kane ka sngi ba ki paidbah jong katei ka shnong bad khamtam eh ki longkmie ki la pynsawa jam ïa ka sur kaba long ruh kum ka jingdawa ha khmat u Syiem ka Raid Marwet ba u dei ban ailad noh ïa ki longkmie ba kin ïashim bynta ha ka jingïajied rangbah shnong. Hadien ba la shah weng u ne Johannes Marleng na ka Hima Mylliem. Te katkum ka hukum jong ka Hima Mylliem, te ngi la buh ka jingïalang hapoh Dorbar Shnong Baridua mynta ka sngi, 24 tarik bnai 9. Ngi la khot ki ba sngewthuh ba mynta hi kum ka hukum jong ka ayu ba Augustine Marleng u Nongrum u dei u long acting shuwa ïa ka kam shnong kat pynbeit. Te na ka liang ki paidbah ruh, don ba pdiang ïa kata, don bym pdiang ïa kata, ki ong pynpura. Te ngi la tyrwa ruh, la don mano mano ban kwah ban long rangbah shnong, te sa wan ai kata ka application. Te na ka liang ngi shu la wan ai. Te namar ba kane ka kam ka dei, kam dei ka kam jong nga, ka dei ka kam na kane ka Hima. Te kaei kaei ka ruh nga phah ka report sha ka Hima. Te nga shu ong ïa ki paidbah kumne ba tang pynmih da kumwei pat ka lad ka lynti, da kumwei pat ka kam lane ban ïoh da uwei pat u shnong thymmai, te mat long shuwa acting u Augustine Nongrum. Te na ka liang jong nga ha kine ki sngi ngan phah noh da ka report sha ka Hima halor kane ka jingïalang. Te shuwa ban long kane ka jingïalang ruh nga da pynduh sha ka Hima ruh. Te kane hato ki longkmie ki ïoh ne em ban ïoh thep vote, ki kylli nga mynne. Te nga ong ba kane nga hap wad bniah. Nga hap wad bniah na pdeng social, nga hap wad bniah na ka Hima. Ki don ki act, don ki aiñ ba ngi hap pule bha ïa katu. Ngim dei ban shongshit kano kano ka kam. Te nga ong, te nga ong to ailad ïa nga ban wad bniah ïa kita. Te ha kum jingtip jong ngi hi te ba ïa ki longkmie ngim shah ban jied rangbah shnong. Khamtam ne kaba dei kaba thep vote, ban jied rangbah shnong. Hynrei hapdeng ka shnong lada ïa mynjur lang hi te hapoh ka shnong te ym don kano kano te kata ka ïa kumne, hynrei haba pdiang hi ma ngi te ngi ïa ki longkmie te ngim pdiang.